ki khubor ka bate CTV. Lawan Rajaphi ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ki nongyalam jang New Trap National Youth Front haka khat sauterik unai lor arajar arpulai kila penher krat ya wei barjalau batrei haka wei ka farm jong ka kong Ruth Marbanyang kabadon haka sinong Yarong Sning Riboy District hadian baka sengkalayo jing tip bau new barjalau jukren tomet batle bahe man la kapor yaki khasi ki bayatrei lang haka ni ka farm kaseng hapo ka jinyalam jong disciplinary secretary ka HNYF Sengkme uba sanbor rapsang rengkat ka jing senran lang jong ki dekat ka Sning Circle kila yatu bau new nong trei barjalau deiru ubala kam yalade kumu scientist klem dadon satia watang ka weiru ka duler ban pensisya yakani ka jingkam ka jong u मत आओ जो पेपर से गए ना कुछ नहीं हुआ तो हमने लोग है Actually, today they have not come because they were working, but some of them they got a call from their home saying that there is some work in Mauhati. Yeah. So they left. But just now we have 3 or 4 people, 2, 3, 4 people who are working. So आराम से जाओ no problem. ये तो अभी काम करते हैं देखो नहीं इसमें जाओ भाई और क्या मांगता है Ruth Marbanyang bagi katra jong ni ka organic farming project kabadon hani Jerong tengi kenturu I lada lasai si akan ni ka jaka hani lada fibu yang unu nong trai ubade pide ben pelilap hai kena khasi rajong ma ki bawah ka jing duna jam nomor ki kena khasi jingi bun belanang benia trai gini jam kumju ru lada kibu bakna ru lada unu nong wai ba fim trai ne suba penbiang swai kot isla om ba pinwan yalam swa lada fibiang kot isla nakal yang jangi gimdon ko jipot ba penbiang swai kot isla da fim pala penbiang subhan nai wan yalam ya no nong wai ban yo ta hadian bagi layo ka complain ki katu ni ki kena ki ba atrai teng ne bat kumju ru katu ni ki kena nong sedang habai dei bat complain habai dei but ni udakhar uba kerteng u Dipak Gupta uba kamel dia badai u scientist boy kamel dia badai scientist uba bu ya kene ka organic farming project ka badai hani hapo Jarong Sning negle te hadian pan bangitip u ni udakhar lawan adu ubna January ban menteri ban kata hani ni layo jingtip u ni udakhar umdan kikot kislah babiang nadu ki seperti babiang jong ngilai apan ki pensai na u bon di pendiang ya all India agriculture ABC scientist license ka NOC na kador basnong kumju ro ya verification da police hadir bangipan bat ikne haduk ngilai por u hendeu si haduk mentah uni bro umpala ban pensai ya hadu si kala don haduk arpo si tengi ban se ban wan mentasi bangi habe no si sendan ni udakhar na kani ka jaka kani ka jaka ka Jarong mak bahap ka Sning mak bahap ka Sning kum kini kum kasang hi kamnum ailat hi you know pai ai ban siwan menteri jam haka jaka jungi lada khambeng kot kisla ki babiang amar kumbalong ni dukhar ngi yo complain ba fer ba long bakran to met iki nong trai ukran to met ki nong trai wat ki dukan sha ki ba ki don marjan ro ukran kan slain life hujat iki kan kena kan thai kumta ngi kenturu ya ka dorbas nong ka badai hakane ki snong bakam dei ban su ai NOC kumar yo no breu ba shwa ban wan ki dei ban tokit sha lada ubiang ki kot kisla ba dei ban penbiang ki kot kisla na do da dus council ba ki kot ba fer habai dei ban okne kum kasang hi kana yebut dian be kane unit khar mentang la be sendat kasi yang sampai la ubiang kot keslah hadian ngem dan ditut ulada umpat biang empat cha banwan yu hak jinor kat lang bat ki dot jongkar sensal budi jengi bat usketri jongkan node region ji bade jokari wadi street ke hateng i sibun kam dei tang hakane kasin banengkong menta bat sibun i bakum kini ki sajja da ka por bakini ki barjela ki suwan melek trai hakani ka jela jungi da ka basuk thok syukur te menta kum kon mahan teng kesing yalap sya ka jing syahadin mengilawan keli u ukamnya dia bude scientist benle ya kata ka organic farming hangnya dari kat organic farming scientist habangi keli u pat de wat tang iwe dokumen umdon ni te kumno
ngila ban pediang iu ba udai utau a scientist bale gini te kumta na kalian jingi kaseng ka jinon lang bat kini ki dekat jong ka Central Budi bat sekretari jong ka region jingi bat mangi ke Musing Circle jong ka SNF am daga sini ngi khema ila si u bun song ngi be na yu nomor balai ngi siam ba umdon ki ai dokumen yu ki ba biang bun song ne te jing kerpat na kalian jingi kalong ba ki romba snong jingi ki hap pe ngor kumi kini ki jai ben riu makan nom ja su nang nong no hadin abot kamri tang hang nong no ru ki romba snong adon kino ki barjela ki bawan ban musuk kli ak snong ki thau jingi kamut ba kin hap ban pe swa yu briu udai sian em bodon kata ka hok ane karat jungu mon le aku mikine namar ba hateng kini ki barjela ki suan thok wan sukor ringi da ka por da ka ban yo musuk kli bal bal le sibun ki kam ban pentrim ki jai ban jingi bat hateng bon ngila siam mikine da ka por kum kasleng ni siam Malang ngilek ki terpom rukum juk dan ngilek ki Jakarta rukum juk kini ki juk isi juk ki barjela ki lek kat balak kumno ban pen sedot lane ya kajak beriu kasi jingi ka kaliang jungi kum kasyang ni horkit ordang ye mailat kum ye kajak beriu bat ngi ongro khamtam ngi karpat ki snong ki thau khamtam ki ramba snong sua bikin IOC NOC kini kajak beriu ki mot ki hapan dapat bah men pakhat bah tena kalian jungi sang ngi kentu ki ramba snong badane sikmat kalong ba sua bikin lek kono kam habide bagi barjela kumot ki hapan pakhat bah ki hab lum dar bas nong ki hab lum ni ban tip ndi ban ong ban syap ban bit ndak ba sya thiet tangi ni kian na kalian jungi kum sing sakit